bangai ngai syam bagata kalong yeng ngani thu yepi kada kalong kami kawan ban IT haga jing seng yalap ka bakum kani kong pastor kong khun doi lam se na ka banta chonga kani ka brio kala sop ye ka kli ngadang mot nama ka kriat haga jaga kriat kadon ye ka jing tha le se ka sop ru ye ka kti kong gom ni kani ka brio kong khun doi lam se na ka banta ukpa jang ka yeng bat ki khun jang ka yeng kat bangadang duai ngadon tang iyeng ibarat ar kamera iba syuker tang daka playwen pada ka kamera ka banga syatja banga thia hang taru ngadem kho sio man ka step man ka miet ban yam naga banta ukpa naga banta ka yeng ka sem baki khon haka wei ka sngi kat bangadang duai ka nga ong baki ni ki khon ke jonga bat ukpa ki wan ken haka kamera ka banga duai bat ki wan ban tiet ya nga do bilar nang ni na kli ka ni ka kli nga ban sop na persyang ban yada bakal mongru ke keti kini ka beriu ka ong ge kini ki kentien tang bangan num sange banduai tat hadu bau trai unjubab yana pilale ayo pisunang tamban peng pilawat ba pila dem ki khosio ban yam makmat jong trai ye kini ka jingja pada dian shi banai shi teng so po san po sngi ong kini ka beriu pastor pilap banwan syabalang jungi ngong mai te wanung snui ai mata ka sngi ngamlam ka ya thu no na ka phone bau pa chung ka yeng ula pen bet yelade ba ka ong yanga pastor nang yai kershan khon yanga ka basa ka long sa ki khon ken ki parabat ki hen men ki jonga kat ka bor ha ka jong ublei ban le ula pen deblat ka shong happy ken pis ngau thu ka ni ka sngi hado kat no bau trai u iet ye pe pis ngau thu haduk kat no bau belai usha halor ka ding pna kawan ka batmai de ban knyon kawan ka batmai de ban yu ki kijat ki ju ki jule ya kata yu jisu hab ban knyot yu jisu hab ban yu tang namar bangin yu mangi ya kata ka babang ka basyam bat ka ba ai jingyam ublai yu hab ban le haduk kata naken mau bau khun janga upang ha ki banai ki balalit no udah napa hospital ngalej ban thiet dawai uyam ong papa ngong khon ap ngong men sim ngali thiet dawai mde bang e jendet na ngapet no mshim na le kum tha pangakin mau ya ke bau blai ule halo ka ding pna na ka benta lo jong khon ngati ngalej biang hadien ilok idon ngela kedop yu khon ula ko ula khia biang handre ukpa ha ka jing thia ha ka jing ha ka lor ka ding pna u khon uyam ablai jong na nadu mendang long ka berthei ngadon bat mi haba khaya nga hakapo bangale eki kamba ka presence ka jomi ka don henry balai ken menta halor ka ding pna me phai de ka ling ka dong ba me e ya nga hadu kat ni utrai tang ban yo ya pi tang ban yo ya pi para banget ki ba e kam la dei mo ka por yang e bangin perkhat ngaken mau yaki arngot ki balet che Filipi ki balet ban yalam kibriu ki ongkom no hapa Thessaloni hapa Listra kimde kini arngot ki bal penkala khongpong ye ka berthai haka balang ge jongi haka KGB assembly ge jongi ngi dan pralak sanpo hajar bat yongon kata ka di statistik mencim snam mentau snam ngi labun da kumwai pat ngi lanang roi Henry ke jingkeli kalong ngilong kita isati ke babiet ni ke bastan ban ngatieng yo bang ngilong kumta la dengi shim jingken nang ta ke bangut tang saulak arpusan kide ke bastat saulak arpusan laingut shiteng kide ke babiet bala denga pet shushu ya ke jok ke bangi im tip shilak ngilat im ne para bangit ke babiet sakanung nang yalek kai badublai Belshazzar kami ke kenti haken ro haba ulai lekai bat ka bam khoi ula shem ye ki khuri jong ka temple ban yadi sngoba kalami ka kti ban tho kos em la tho ya me ha ka ne ka sngi bat ye ka ya me la tho ba mala shem ba meduna om tang kata la pendunaru ye ki sngi jong me pada kata kamiet la penyap yosia sakat no ngen nang ya lekai ba do blai sakat no ko ki para banget ki be bau blai un syar ke ban ba ka perthei kan yo ban rekhe bat ka jing leran ko long bah do menta bangi pen leran yo blai ule ayu blai do menta kapor covid khat khandai ka bala sar ya ka ni ka ri ba ka je ban reu ka jongi ka di ka jing start that kti ki nong thal la bo ka jing start that kti ki nong maulai ki nong jai ha ko manga
ngia tat kti sanitizer bangia don ki boong baka inject kanang penkajing pang don ki boong bam tre inject bakam long kum ta ter don ubala ai don ubalam ubaklem ai ru kum no ki bro arngon di ke jingla ka jongi menno ublai ufil yangi hado menta umpat shimla fil ka wei ke sngiro para banget ki ba iej ngaken mau yu nowa ha ka bangan penkot ye ke khobor ha kan ikamit habau blai u ong yu nowa tau ye ka yeng lieng ula ong lo tau na dong shadong ngala pulis au san sien yu ong bakala ngong wong tau ye ka jingkang kan jorong kata kalenter ka deban jorong kata ka jingjorong kata ka penkiang kata ka tenum kata bat kum ta ter ki kamra jong ki mrat ke balong kum ta bat kum ta ter tang uwei u blai ukulan tang yu stering katai tenek ka bahe don stering persyang ban kun ban lat yu tau iceberg Sumodor baka yeng leng unawa kaya he kat katu lani siteng ye katu dan kam stering kat kata ka jing slay kabalong tikkum ko mobile ga jongi kabangi format la dan virus format lot nasdang hakut lajim tang unawa ka kami ki khon ba ki persakurim barolaingon ublay wang naisna yu stering balay ngadai mangaw banya bagus lai mapi mamenowa syusyong be hapo syusyanya hanga akan jok ka bangingi kum ni pi ki samla ma pi kum ki bangen pi shanya yu blai jong pi bo ni blai unong peleran yanga danga yap danga danga long kumno danga but yu unong peleran yanga para bangen ke ba ye ngatip pis ngautu ya kani tinamar kani ka daw ka eipat ka bangingen le pinong nga hang ni ko try ngadon kam ya me namar kani ken ngabu api ngini pendem ya lagi jong ikli hakani kapor haka jing jar jong kani kapor namar bagade ke jing seng ya lap ngamla ya kaban syupen wai kum tu hakani kamiet ngatip bau blai ula keren ha preng jongi kala don kapor ka baka donut jongi karben ka ngitip te bakam dai yangi bangin le kum ni ringam tip na kinuki daw pat ngi beteng bet ya kani ka jingya lenti ka jongi kamla dai mo kapor ka ba pipen shim ya karai kumba uni ukun sarong auria ula shim pada ba ula shim ya karai the rest wong ngan shanya yuk pa jonga badai hang ni ka bu pa wong ngan ay ka jankup ka ba koridor tam kani ka yeng na ka benta u jisu ba uta ukpa udu ya lau jong ukun bat ya ka satiru uhap siu da ka dor ka barem ukun sarong auria tu yo eiken hande ukpa uhap siu da ka dor ka barem namar kani ko ki para banget ki ba ye kanungon na preng jong pi ha kani ka por nong pastor duai lem se na ka benta jong na sngo tho aga jing yai lenti hande menta ngan yeng ngan mare sya ka jat jo ka ding pna ka jong trai lada pios ngau ye kini ki kentien bat ublai ukuran ye pi tang arsien ngan khot ha kini kamien lada ublai ula kran hang no ka bapidon pila bandra ye laga jong ka kti panong pastor ngadon kam ye ublai pila bandra ye ka kti menta blengkur khu ye pi mai blengkur khu ye pi baba blengkur khu ye pi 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 tai blengkur khu ye pi baba ngayo iye ke kti ke chong pi blengkur khu ye pi namar kan ni ken ngakhot ye pi bau trai udang tiet uyeng ha ka jingkang bat kan ni ken ka thim ka khot yengi baya kawan ka batmai ka balong unjisu kalwasni kadi ka donut jong obriote dei tang ha kalwasni ka batmai kabau Jisu ula bandrung te namar kani kadon kam ya ka jimpen thamai jang ka donut ka jongpi para banget ke ba ia ngan khot menta ka ba ar la do blai ula keren ya pi la do blai ula ong ngadon kam ka yeng jonga ka don kam manga shimet ngadon kam to le se ia kani ra ya ka ti jongpi
pastor ngadon kam obleng kurku ya pi thai obleng kurku ya pi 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 baba obleng kurku ya pi thai ngayo i ka kti jo pi panhap no ka kti obleng kurku ya pi pangakwa ya pi ba phin le ya kan ni nama ki don ru ki counselor ki ba ka balang ka jing seng kan thai kala pan kre ngakwa ban khot ya pi ya kan ni andalawai ka jing seng pi ki balara ya ki kti sngoba se sngoba namar ladang khot ya pi shakmat kan nang shim ya ka por kala nang yan tinga kerpat ya pi sngoba wan numpat le ngendang don hang ni nadu pastor kita memesan kita rambak balang mangi ke jing seng kan thai bagi kwa banyarap ya pi ha kan ni ka por te namar kan ni ngakhot iet ya pi ke balara ya ki ti ki bam shim lara ru pi sngo thu pi dan kam ya ke jing doi kerpang pi kwa ban im thmai pi yo i kat kan ni ka jok pi ka kitab u amos kala nang ka ban riu khat lai khat sau ka kon habangi yo i kan ni ka pateng ban riu ka bayeng ya le ya ke jing shisha ublay uang te yo amos ngan pen yeng pat saya ka wei ka pateng ben riu ka ba kita kiri ki kun ki jonga ki ban yeng yale ya ka ne ka bam shisha hatu phim dei ma pi part of that tela pi ong pastor ngadon kam ya kata so basa apse ngen yo ban ye kendo ban ye shem pat piro para bangen ki ba yen ublay un ker khu ya pi baro ki balara ya ke kti bat ke bam raru ngas ngau sa not yo le se dang don ki bam pat ra ka sien ka bakat do ngan khat la do blai ula kren ya pi shupen i pastor ngadon kam ti yu jisu ka jing em ban ngatip tang bangan yo u kalabian ha ka jing em jonga pila ban ra e gekti ko ki para ke jonga ha ka ni ka por la da phem pat ra na shudan te ka jing sa not yo kum no ma pi phim shim la ra e gekti sngob ha se kani ka sien ka bakat do la do blai ula kren ya pi ong pastor ngadon kam yo blai gor khu ya pi ai i gekti jo blai gor khu ya pi thai blai gor khu ya pi blai gor khu ya pi blai gor khu ya pi kiti shadien ngayo i la do pi dan shajurang blai gor khu ya pi blai gor khu ya pi blai gor khu ya pi panhap no gekti jo pi ngini doai au blai badu kpa jongi oba beneng utrai jongi met badu utrai jongi mensim ke jongi utrai jongi kam badu kle jongi balang ya aingo ia me ko trai ba medan keren hangi ya ketien ke jongi trai ba ia jonga namlong ai te ha kmat jongi tang ba mela sha yangi ke na blai padi namarkan ni nginut te trai hadu menta ban yam ha kmat jongi namangi plam bangi admit bangi bakla bala daw pol uang men step ngat mu ban lebha bat men miet nga bakla nga de u e ken ko try u bangan kop bangan sarong bangam bakla shu namar kan ni ken ko kan rat nga don kam ye ke chingai ai ke jomi panamar kan ni ken ki khon ke jomi nadu ki long kpa ki long khme ki hep ke baret ki samla ki bai ye ke jonga ki ra ye ke ti ko pa ban ong chisu kem shimla ra shanga ki ra shame banong try mayo i ka yeng jonga mayo i ka jing em ka jonga mayo i kat ni ki jing e ki bangang ay syam ngatip bangamla te try banyale ye ka jing yale marwai ngadonti ka sems nyang mentana ma ki jing em ban ka jing ya lenti ko try ngamla te ban yeng shu nang ni handai tang ka wei ka bangan le kalau ngamon te try bangan em ngamon te ban le ye ka mon jong me baka basa ka long men mare ken na gebenta jongi men sha le ran mela sha bentiau mela sha keren ben ha kalenti sha geding pna hadu bagi penyap ya me ko trai ban me perta la pendep ken trai jisu ba ye hang ningi don bangi don kam ya me kerku ya la ge jong ge jing ya sengken thai menom e no ya ka ken ko trai Syam ya laga jongga balang nadu ki pastor ki ba iya ke belong ki kpa ki henmen ki para ki jonga pad hoi ki nablai kumju ya ki tememesan ki ba iya ki jongi ki dekat jaga komiti balang ru baro pad hoi ya ka balang hi baro ka wei kom uai ubreu ngen yang ban pen kre ya ka jingwan ka jongmi ka balan ka ba khuj ka ba klem tho bria kan rat
kerpangken mau ya ke balara ya gikti ki bam syam lararu metip na ke bentajong ki panangit skem men kershan ya ki andala wahai ke jinge seng men pen sngoru ya ki bakin don ki bakwa ban syong bansa ban yoru ya ke jinge selok lembat ni ha ke ni kemiet sngowa ble ya ke jing dwai kerku ya ke por ke badang sa kerpang ya ke jinge seng ke woman sandi ke balashai ko trai ngin mat ke nablai ye ke jing kerku ke jame sngo ye ke jing dwai ha ke kerteng ke jong jisu nge panda ke jing ngai amen ublai on kerku ye nge baro agani ke janmit bade ke benta baro ye ke bangela pendep ha ke ne ke por